Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Filmmakers Association kalapan remjur ya way ubal jela ubadan benta banwan ring film syasora ubajrongkti ya kaway kasamla khasi. Habaya keren baru presiden uba Kamanda Shangkliang uloang bakajat ben rio kaburom ya kikenthai. Henry balay kini ki barjela ki jrongkti habaki wan ring film syamikalia kataru kiyo subsidi na kasorkar jela. Kumtaw lakan tu iki pulit bakin shimkia na markane kasamla kala ujor ijahar. Ni pediang subhaya pi ki media ki balawan hakne ka press conference ka bakar ki ni dan hakne hakar teng jong ka Meghalaya Filmmaker Association ka teng jong ngari ba Commander Shangkliang dari presiden bat ni don ye ba Lancius Imli ibadai vice president jong ka seng kajing khot jungi pi mentakasni kadai hakabe dai berkajing mi berkajing irin ba ki khot kubor akaba kawai na ki thai samla kabadai parado prasnam kajungi kalasya ketakti ki barjela ki bawan na kabanta kani ka kam shna film te banlong specific katkum kajing yu jungi lang ba ki khot kubor ubala ketakti ya kani ka samla udai ba keteng Rajkumar ki bawan ban ringdur ya ka film ke chongki dan nagleng chongi kum kaseng ni penremjur yau ni ubriu uba la not ban jrongti ya ki samla kasi ki chongi kakum ka FR ni sungtu ba nagleng chongkahi kala dat blik ai ya ka jing ujor shek pulit te ngi sungtu ba nagleng jong pulit ro kila pha ya ka somon yau ni ubriu dan nakleng jongi ngi kentu baladau ni ubriu ya trelang bat kupulit bane umlek ya ka ban sya hajir ki pulit ngi dawa ba ki pulit ki ban kem mardor yau ni ubriu bat ki ban ay ya ka jing fishar ka ba ya hap kat kum ka jing le ka jongru ya temo nakaleng chongaru ba la de yu na di presiden jungi de nakaleng jungi ro di pesha jo dari kami gajingja buat harian bagi lepas di lap type buat de nakaleng jungi ni pesha jo dari kami gajingja ba ya kum kini gajingja ingko asu ba kendangja nang di sakmat ba ni tak tepat jo ya ki producer laki long ki producer nang ni napo kajala jungi lani ki bana ba kajala ba kidi ban simkia ba kidi ban pek ha ba kidi ban buram ya laki jong ki artis laki long ki shimran nani ki pentai ba nyukwa ba nani shakmat ba kinang japum kini ji ja hang ya po jela juni ke kumta ni ta kepak juri ya iwe pe we kinong shna film ba kinda pek hai ki artis kamtam la haba kidon ka night shoot men miet ma haba ki ladat ban shoot i ka night shoot subha ban ta pek hai ki artis la jong la kinong kamtam i kan thai ba kidei ban pen poi ya ki ha ka jaka balok sef ha ki kisam cuki lani ha kecaka baki kisah de ni na kalian ka me filma ni peremjur ikan jinja patni ko asu banja nang ni syakmat hang ni ko cela jungi disiku nak lihat kesan kalau iot ban buat jemut itu kena kalau kumno kata syakutan nak leng jungi hoat ngimpat yo ban ye kran man khmat bat kani ka kena lai ni la yo ban ye kran lomba ki khot jong ka KSU te hakaju kapor nak leng jungi kum kaseng ni ai kublai ya ka KSU ke bala lam khmat ya ke ban senran nak ta ban lai ai ke jing ujor persya ini breu te hoit nak leng jungi kum kaseng ngin sa shimkhia ngin sa lai kendo ban wat jing tip shu halor kene ka jingjia halor kom ka jia bat kumno kalong bat ngin persyang ban buddin ni kene kam tat hadu bu ne breu udai ban sya kem mar ni sungtho bekene ka kam kala long serious namar bala le FIR dan egleng jungi kum ka sengru ni stan hakatahi ba sisen bala dai ke FIR kam ratio ke jing kren kai tingenge scam ba kala dai kam ka basisha ya ka ba unia hi ubreu ula jorong kti dan ata kadau ya mentahi namar kadang ngidang i ka kubor mentakasni dan mentang ngidang ya khot epiki media ban penrem lor ning jingja dari nagleng jungi kum ka sengru in salai ban ya kendo ban budin ban klibnya akan kom kane ka jia ya ketika kena sama ni jumpi ke persen apa ki weki no saprim na jel koi bar mujalla mat macam ini ni kile kum kene ke jinja pisno kum no dan aku kita ya ke jela ya ti berjangi
nakleng jungi kum kaseng kum bangal ong ipi kani hi kadi kala banlong bagi look down yang ni kum ki let's say kum ki tribal nrei ngakwa ban pha ini khubor shakitu ki producer ki bawan na shabar jong gajala ba ngi don la ka jong ka akor kaburam khamtam ki kanthai khasi ki jongi kilong ki ba mo kilong ngi kum ngi buram kum kajak benre bujungi wat mangi hiro kum kajak benre bujungi ngi buram ki kanthai te ki breu ki banabar ki di ban tip ba ki di ban don ka buram ka akor bat kimdai ban khenpo ki jak benre bujungi but let's say lada uni ubreu wan shik ni kajala na gamta ban shooting film ban shimru iki benefit na government tingi kum kaseng ni dawa ba government kam ai kam dei ban ai iki benefit ka bakum kini ki breu lada u dei na kaneka production house lada udan benta bat ka production house te kim dei ban ai kino ki benefit shaw ni ubreu na mar ula shim kaburu ya mo ni khen kum kajak ni buram te hadu bang takti kamla ban long ta te ni sungu yam rem kum kajak benriu bat kim dei ban jarang ni sman kum bang long ba ngin budin ye kene wat lada dei ban ujor syaki tuki kenhun shna film ki badai na katu gajalaro ngin saleh ya kapadun kam Terus ni kamdan aku kena jinja berpisah film kamdan ambani cha jong ti kim thai kum jin ru kum ngani thu ipi kum balong dai vice president kani kan long ro kum ka mo kum ka jingpen kan ma ba kum ki producer haba ni khot ye ki yano ki artist ya ka ba kinwan she shimata ha ka film te wat hadu bangin da lai drop haying ro ngiri ban lai bu ha ka jika ba kan long shngai te ka mat judon hiro kum kane ke jingja te nga kenturo ya kini ki mo ni sutho ba ki pa jung tu ki kun samla ki pha ban mo ban lai film la ka long local la kane ki la ne ki bana shabaro ba bagi hajing syakim dai bandon kono no gajing siir namar ni kum katung gajing tip gajong ahi ki local producer jini ki syak penpoi badai ben met dan statu kaju hi kalong na ban taki manabar gajing syamaki ru ki ban shim gajing kle ba kinlego kinle shaw lade da kono no ka medium of transportation haka jaka ba shooting but kam dai bandon kono gajing so shong siir ya kini kena namar da ka jia kum ne kan wanra gajing ja buram om tang ya gitu ki producer ki balale gitu ka kam riwat ya kiwi ro ki production house te na tagadau ka bakum ke jingja kam dai shu banja nang ni syakma ya haka bayari berkata bagi keli bagi berujungi ki le kumta te nakleng junga hoat ngam pat yo jingtik tikna na ita iba syale kumta te rai lada kile kumta kani kalong ngi ya wat ya kiru ngi pendram bakim dai ban le kumta namar ba kini ki line producer lani ki ba penbiang ki jingdon kam la kalong location lani ki wi jingdon kam lani ki dei ki breu jongi maki hi ki dei ban shim kya bat maki kim dei ban ya rap ya kita ki breu ki bawan shooting dari ki dei ban ya dan kong ya ki breu ki jongi namar lada ki persyang ban lek hakal yang jong kita ki producer ti kani kalong ka jingshong sir ya baro ki ban yashim bantah hakini ki film hakini ki film lak dan film jono tengah kentu itu ki line producer ki badi nak jela ka jongi priority ki diban perkhat nam taka safety jong kinong yeshim banta lum punta nak liang jongi kum kaseng lada kijia kum dia wat bangin khang ye gitu kinong wan shooting ru ngi haban khang ngim bansi ya kata naman ngimla bania peng ba kin wan shoot ka jela ka jongi da ka bakin jorong tipat ya ki samna kasi ki jongi pakadai kajia haka shipau tarik dan dari ke teknologi kajia kumno yang kata nomor bangi 4 ya kendo makmat bagi itu try 4 la bantip dan dari kat kum jing tip jungi kadai haka shipau tarik ya tek nak leng jungi kum banong ban ai kata ka FIR kum bala kelima pi te ni di man follow up ya katuka FIR ya ka ba mai la ai nama katu kandai ka evidence ka ba ningkong ya ka ba mai la ai te ka kamram jung ki polit hi namar ba kadon kata ka FIR ha beri ka jing jerong ti lane mule station first thing first ki polit ki di banle kalong bakin someone bakin shim ya kata statement but lada ki lap ba lane umwan bani shim menta lane umtre ban corporate ti don ka hok baki polit ki di ban kembe jego te ndrei lada ki la shim ya ka statement ni dawai ki polit bakin penkre ya ka jing tok ki ka jungki ka ban long ka ba scam ka ban long ka ba long strong nang bagi di ban kembe yule ubrio namar ni sutho bai de ikna
Cisen bala le IFIR ngem ba in shutok ring ngej bit kadai ka jingja ba jashishahi mar ba shudai tang bania thu khana shalanti singkin takaya da humwe hanrai la dep le ai da ka FIR te ki pulir ru kini ban simkhia ye kadai ka case kini ban ai ki jing toket ka ba bania khnang bakin lap ye ki evidence ki ba biang bat bakin nei ban kem ni ne